ke kia ke badan Kham ya kata ngim yo free treatment ngila dang yo ngi shilong tang men shilong tang ganam Rai ban ong hi kata kacing sumar ke bacanai ngim yo ki ong bet bangyan biang dang menen dang wan ke we ke briu ke basak ku dutur ni ngong ku kong balai piwan hang ni beli pin me tang PC ki ong doktor tang ka dawai ban penyak dok ngim don tiki pai ni sisibil ban ya beli sisibil ngila kot nang ni kan ni ken ke ke ka bangawan ni da kamen sim ko besmo kia da datang ya ke kot ke kia ngim la ban penbiang tikale yu te ta ka spa kale yu te ta ka hotel kali yu kata la ka kot ka kia ngim don ngaju ong bon sien ba ka kot ka kia ka di badan Kham na ka benta jumi ki la ngim kot kum nung ni toi ha hotel kum nung ni ya pen Kham yi ki wei la ngim don ha pen ka bet ka ba kot ka kia na ya ka taru ngim le u baduk ba pli undong ret u ha ban let kan thi no wei doktor shoi doktor private bam biang ki dawai bam biang ki injection ki drip ki hap sien abar kini ki de ki baro ka banga kuwa ba ka Sorkar kan yu I ya ke jeng ka bangakum ka doktor ka baju don men chua ka Kham Sorkar men tang la tre ka Kham private la ra mangi ki ba tre ki private ni la ban penbiang balai te kini ki government hospital ni la ban penbiang ki babon ki ngin hap thiet na shabar ki babon ka dret ngin hap thiet na shabar ki na dong shudong ki ngin hap thiet wat ki dawai ru ngin hap thiet na ba ki me ken ke de ke jeng ka banga ong EP ka bangaru kum ka doktor ka bai tre si ki than no kandong ngayo I ke jeng ki babon ngayon I kajeng juki babon Kham tam kita gibaduk kiba jenja talarang ngin chu snap ngin chu shong na yen kumenta bang apet ngong ni ki brio ki aduna ha bakilet menta shini ka jaka ngong nga balik yang berkhat si na ka benta kari kan ni kan ta na ka benta jong baro kan ta ya ke imlang ka salang kan ta ya ka kom em juki kon samla ha bang apet juki ki kena ki badon ha pibi ki bashaken ka ta ya nga kum ka kon samla ka ta ya kum ka kon samla kan no ki jing pang ki ban mi hakam met ke jong ki jing pang ki ba kinom la shu ban yo kata ka jing suma ki ba kinom la shu ban yo kata ka kyo noi mentala la pin mi kum ki ni ngayo hil in ba ki khot ko bor ki ong ba kan ni ka de ke ka ba kan ka jala ka jongi ka pau nam ha ka be dei ba kata ka jing ken met ki ni ki mut dor ba kata ka jing Kham ki khatsi kum chatan rat kum chi thai lat smith ka de kum ju ngong e PM kam dei larangi ong ba ka de kum ju kan bahaban khot ki ki nong Kham khasi ban employ ki hotel ki spa ngin khot ki ki nong ba ngin khot ki men anyway ki khot ki kwa ki men real nekin kwa ki kon samla kin kwa ki kon samla ki bale style ki banta ki ban pin kan ni hatu ka man rai ka jing jot udan away unang yalam ubang kan ni ka dei ka ta ka bakari ka jongi ka pau hatu ka pau mo hakata kaliang kapau hakaliang kinong Kham haba la rogadang ka jing kan chieng kine ngalayu I ki ba jam da kata ka jing Kham ka jongki ki ba chuta da wai ka to kam dei ka jo kum ka tu ka ba ki plan ma ki ban employ ki kanun samla ban let ki tu hotel ki spa hang tu ka to ka nang ban tharoi ya ka jing siu ngat nuat banong punta ngala let lot chi jaka baro ngala poi ka Thailand ka no sin ngala let ka US ka no sin ngala yo I ka jing siu ngalayo I ke jing sniu ka ba mi hakom ki to ki chaka kala da ka jo kan ja hangi kom ba ja sha Thailand kom ba ja sha US ke ban ja ti ke ka ban ja mi hakata ka por ngin se yo snow ye ki mi ba ken len yar ki pa ki len yar ki khu ki mi ki len yar kim tem shu ki kon jo ki ran shanu kari kan ni ka bang ong la da mangi ki bladon ka jing nang start ni don ha ka bor ngem yo I ye ka jing sniu ka man sami na kani nam tip ke ishu ngnya kren kari kan ni ken ka bang wan ha kani ka por da ka men siem ka ba sokia da ka men siem ka ba sokia ngawan nang ba nganget ngalauru ka shakri ka jong Blei ka bagyang banyalap ka tin ka jong Blei na makata nganget ba ka jing dwai jong ki ba bon ka jing dwai jong ki ba jajar ka jing sha jing it jong ki ba bon nganget kani kan wan ra ka juba kan wan ra ka juba ho chi sen bet ka long ka ba ban pen kalai ka to not mau jong ki ni noi ngam ong e pi kam dei ka bamla la rangi long ki berenti ban shakri ban dwai shebraham kanum long ka bamla hakakti jong tei badan bor ula ban pen kalam ye ki tai klemat iba tang da ki minute tang da ki second na magata nga nget bau Blei jungi on a ngi ka jing job kali tang ka por ka bangin yai up bang nget ka ngi dang yai up ya ka por kay ka badon kam ngi bangin le ka long bangin pendam ha ka jing dwai
bangada kwa ru bagajing Shah jingit hakaway kasni ngin wan hagari ga jaka bangin ya shimbenta lem hagari ga jing ya Shah jingit bakanum day tang you way arnut Ray baro hinawan la dagim la baro sisi nyawan hakani ga jaka banya Shah jingit banya dwai shirham na magari tang kani kabau Blei wong yo kenjau ba kumuni onom la te ban be ban rabding khong ya ga jing sniu kadai tang da ga jing dwai ba ga jing Shah jingit na magatang adon ya ga jing termen ka batang mau ubala ban pelat jingi na kum kani ka banga snow kalong kum kanem sniu ka ban up jingi kadai tang kini kikentien ki banga kwa ngawan na ga jaka ban ai kini kikentien na mga don hayi nga sopya ngat bahanga don nga krani ka juj ka ju nga san ei pala ikitu ki kon samna baleti kin habya lingbai kani kalinti baleti kita ki badan hakabor kimla mo ban snow yaki kimla mo ban yo I ya ka jing snew kabala ban wan rong hakani ka ri ke jungi ka ite ka bal long yaki bekin long hadu katni rei tang ko we ngatip bagi don ki bo Jingdum ki batrai hapo jongki ki ba khang yaki ki ba pen mala yaki khmat ke jongki ki ba pen dom ya ka jingmot ke perkhat ke jongki ki ba te ru wa yu thlit u jongki rei ngadong ya pi ke nom la ban job hak mat jong tau Blei obama phak ba pi ba mangangi shakli magatang ni don ya ka jingmen ka bei tang ka jingdum bat ka we ka si le sing in ya rinti lang in the one bagi sim mental lang ha ka jing Shah jingit na mangarong ka doon jingit nila ka jong tari ka jet ben riyo ka jong ngalapoy ka leng sa dong ka parteng ray ngadong yapi habang ka doon shanu ngakan mau bet nila ka jong tari ngakan mau nila ka jong tari ngam kuwa bakari ka jong I kalong kum ni ka bakalong ngakwa bakari ka jong I kan kiw tum bakikiw kiri nasgo ba kum ka ni kapor kamdisyo yingi kapor ka bangidang happen pet kanu ka political party ka bakot yingi banwan sakum ka ni ka jingalang Sakum ka dekarali nama kani ka David ka jingeki am na ka benta jong no jong kani ka de ka jingeki banon ra ka jing ba ya kari bat ka jet ya kari hi barok ka we nama kata ngaso ba kum ki pat ba ki bade ki try snong try muluk jong ni kari ngaso ka de ka benta jong I we bangin hab ya wan shakmat bande simenta kani nama ka de ba am bangi haban support ya ka political party Andre ka David bangi one ban fight na ka benta ka jingem ka laway jong ki kon kikti ki jong kum ba ka Sorkar ka pani ba rupus nem kan ai wai shakata tadong AP hakata ka por ni rugi no me don shu tika ika banjay ka pateng ka bansawan kade kani ka ba penlong yang bangan perkhat bagadon ka jingma ka ba ki kon kikti ki jong larangi kum ki kimi ki pa ladangi kum ki pat ba nong snong ladangim kloy banya pet mat no banya wan no shakmat banya ailem ka kti ka diang kti ka mon na ka benta kani ka issue ka balong ka issue ka bakta na ka benta ka rihi barok ka we dengan slow ba hakum kani ka pola ka we ka political party ka khot kam da de bangi ong bangi lai ban support ya kani ka party kam da de bangi oli support yu riu shimet ya no ka de bangi support ya kani ka issue na mal ba kani ka issue ka balaban kta larangim pet mat no menta ka ban kta ikala we jogi kon kikti ge jogi larangim kloy ban kendit ban riu no menta tang kini ki kinti